Ha ka khubor ka bas ngaukian Afghanistan la yathu ba ka jingya ther bom pat ba ka lajia ha ka wei ka hospital ha Kabul ka bapenlong ya ka jingdo ubriu ka bocor. Kat kum ki jing thu jong ki bor paniat ka Afghanistan la kinno ba ki ling sun sipai jong ka Pakistan ke la ther ya ka wei ka drug rehabilitation hospital ka bala paniap Haduh saus pa ngut ki briu bat palat ars pa san phongut ki la men sau. La ongru ba ka jingya briu ka dangkeu kat banang mi ki jing tip thamai. Unong aitin jong sorkar Afghanistan usuhel Shahin ula penrem juri yakani ke jingther da ka baong bakadai ke crime against humanity but ula kadau bakatai ke caka kadai ke bala tho pat ba kum ka rehabilitation center ka caka sipai henrai gari Pakistan kala kentat yakini ke jingkeno da ka baong ba ke jingther kidai tang yaki caka sipai khamtam yaki caka padon kit khot jong ka tehrik i Taliban Pakistan. Haba jubab usyahin ula kentat ya ka jingong jong ka Pakistan daga baong bahadu menta ki jingya ther ki lakta tang ya ki pat ba balui lui ula khot ru ya ki nong tho khobor bat ki nong mi ikmat ka perthai ban lej ngo hi ya ka thei ka chaka ban yo i ya ka jing julor ki jingya thu ki pen iru ba ka jingya kren jingya suk hapdeng ka Pakistan bat ka Afghanistan kala kham duna bat menta la yo i ba kiri ki lejit ya ka lenti jingya khun ban ya ka jingya kren Kinong pet ki ong ba kani ka jing ther kala bandong ka jing persang ban penbor ya ka Afghanistan ban pediang ya ki jing dawa jong ka Pakistan henrei kani ka jing ja kala ban penlong shushu ka jing kulmar ha ka than